Hadin beliau kami ki arngut ki dikot ka KSU South Khasi Hills Unit hagano phai singi jok artarek uyayong arajar arpusau ki pulet ki District East Khasi Hills kilawan raj ke yang shari District and Sessions Judge nagabenta ban pan jingbet ban tokit yaki hagabana kaliang yang shari kala jingbet nyo singi ki bor pulet ban penlong ya ke jing tokit la ban penken mau biang hang ni bakini ke belas akem ki kentup ya ushan borlang shati at penrus nem karta ubana kisno maulong sirdarship hasora bad u mesadap bor skambel ar penrus nem karta nasora naga district is Khasi Hills. No, but we got certain leads into this case, the details of which I am not at liberty to divulge. And in the pursuit of that, last night we were able to make these two arrests. Thank you. What is the motive? No comments. Is there any pressure from some organization group for to arrest this case? No, this is a investigation into two murders. Law will take its own course. Pursuant to the two murders that took place under Shela PS, last night we made two arrests. Both were produced to court today, and the court has granted to us 7 days of police custody. What are the sections? 302-34, and further sections we will see as the investigation proceeds. Any more persons involved in the crime? Investigation is going on. Thank you. Sir, what are the name of these two? I'll read it out to you. One is Sri Shanborlang Shati and the other one is Sri Mesada Fort Skembe. Both 26 years old. Where are they from? Sora. So, are the police investigating to find out if any more Investigation is still going on. We are at the very initial stages of investigation, so investigation will go into this case. Uribok dingdo Presiden ka KSU South Khasi Hills District Unit hag artarek uyayong arajar arpusau ure pendram jor ke jingdet ban kem dagi bor pulet iki arngut ki dikot ka KSU hak porsteng senya dag bakado bagi dikot ka KSU kem dagi nong penya brio laban kedau hang ni bagi pulet ke East Khasi Hills ke leo ban kem yau shan borlang shati bad u mesadap bor skambel nasora log jing suba dan keti ban penya bagi arngut ki brio ki bam deki khasi hak ar penyo terek ulber arajar arpusau ha icamati Hauker wo nau ribok dingdo ulong baga jingwan ki pulet ban kem ki khot kaseng ha ka porsteng senya kadai mamla ban pediang amar bakem dai ki belak kam sniu kum tau lo werlang ya baro ki paraseng bat kumju ki kme ki kpa bakin mi pat ba ha ka thanat hasora ha ka lai trek uyayong arajar arpusau ban pan ka jingshai halo ka jingle dan bor ki pulet persya ya ki khot kaseng Mentagasni nagalay jonga unong yalam jonga ki SU South Khasi Hills kanu adap ke jik sko khya kam sim nomor ba teng teng POE ngamla mansya abanong man UI nomor ba hadin mengalai UI khubor ngai osno ba arngut ki khot jongi kala sakem ushan chati kumju ya umi sadap skembel kumnong yalam ngadap de jik sko khya nomor ba kai gani ko bajangi ngem stu shu hoi ngi sutu ko jing target jongi ni pulit kadai bin de jing ja pon te apo shamati apan taundan ten rai lada kat kum jing ong jongki gadai tang jing jeler sudah namar ba la daki ong ban shim jingkali la ne ban shim statement naki kam dei pat bikin lek men yong hai ju don an kata ban lek kem men yong si baji bro kata ngaku ban bu jingkali la da fisu tu mata ba pimut ban shim statement na ne mut ban tokit jingkali kum ne umtai kum no ka ja ka to sngi pide ban ada ka kot pawan mi choki yaki sipo thanat bat menin ru ngadang yos ngau ba hin jungi ki lek po si baji steng ki wat yana tengah ngam dei bangating mangari enre ngabe la ka kam ngaki usulong baraka juga por menin lalong do gading pha jung blei bangam pat dep kam ngamlong hier mtak sngi tengong bangan hier shibet nganda dep ka kam ndrei hadin bangan datip gumto nga kham lik kam shu tenrei matang la penti kana be bana mar kani gadi jingle gadi jing yu roj yang ki kham tami prado prasnam jungi la shai ga sngi nga suthu baki kime ki kpa jung ki dkhot bro khoj ki dkhot jong ka South Khasi Hills bro khoj ki ben mi la shai ga sngi bat kumju ru kilong kme kilong kpa na ro ka shnong lai rangau ime pa jonga bat kumju ki hin man ka para ga di ben mi la shai ba phi ka yang ngim dei ta kinong punya preu kar kum kem jongki la long tik thik kum terorism
si baji si teng kum tau seng le no ben chulek kem yakin yeng nadam don breu haying kin syok kin bom kin ong biang bu pen up de tari kum pen up bu siris long hi kata bat sakawai mas ngiok kem gi khot jongi arngut ki pelai e kerteng apo pres kat bai gitu ki breu pat belari i reng peleng de video klip bagi shim ni kemen sen jung lur syai hadu mentang mi snow bikin pampaw kerteng bat kanung ki lakem ban syukun no kam de ka kam ka pasuk lada pidon kam pikhot yang ngi kloi ban wan cipo tanat baraka ju kapor nga syukwa ban utang ne gawai namar ha kapor ba ngilai khenra hapo PHE PWD upenhun SDPO na po kasora civil subdivision ura phone yang au phawan kwatar ban ekren bakato ka kam kamlong kolong umni kolong umtai man kapor ju phone cipo office u phawan kai gane par baja mata kim phone kane na du men singi balang men singi palai men singi thoding men singi sajjan ka phone jungi kadang on hadu men singi sajjan ju ngidang don hapo sora tak hadu mondi mengena kiu shlong Hendrai balik kita ki lai singi sok singi phimla ban phone yang paon mi tanat phimut ban chuplan ban chublim yang i bangi dai mangi ban kti ban peniap kita ki breu baraka jo ko poru ngasngo ban ong ba lesi o kadai ganu ka kenja isu ko bangi ngilai ban be itu ki dikhar ki nong trei jo ki bari ki minister ban ong ba siapek ke ban ja kamut phimut ban le ko ni phimut ban peni de kane ke dostor kamut ba phin revenge lane phin bu nut bu nam yang i de kane kar kom lada pikwa ban kli ban tokit iki kena ai de kot khot yaki spot tanat ngakloi ngaru banwan kata kade ke jingmi ngala syangan penti kena kane kade ke korwo ko basai lasai ke sngi hapok khat architeng lane hapok khat arbaji ngan poi hapok ka office lane hapok sora police station hapok khat architeng kane nga pentinga ki de khot ki bisenrang mense ki de benmi ki kime ka pagi besu ki bakhia ka shon ko bangi sya nyom beng na kapor hakum kini ki jaj breu ngide benmi nane sikamat balada phila ban penti kena la sai ka sngi penti kena banga ngadon kti mangade unong peniap breu hide ban penti kena baraka jo ko poru nga ngade ukun dap sinrang ime ngam semla kha ime im semla sneng yang aba ke mame menda he arsan malik peniap breu ngimdan kti ni he kata jing peniap breu da phi suthu ba phi kwa ban kli tokit kli de ko igrukom mne ban tan steng mi steng yong phimut bakidi kinong kendong phin chule ben yaki bikin tip ga ai kajudon kata ban ong ban khot iki breu sathanat tang man sim jing kli kin dele kem si baji steng si baji man mit hayi bat ngasngau ban penti kena syai la syai kasngi hapo khat arbaji la ti kena ngan poi hapo ka police station hapo sora bat wat khang i kelenti ka banga ngani hadu ban poi police station sora ngini keren ke i ban mi ke ban ja namar nganga kem chem lari ngapang met i kena la jong kin sakem ngade unong elam ngaso thu ngani i ke bahayeng bikia ngar ngapang ga mensem ki kena jong i gidang bun gidang lek puli gidang lek kelas kan ja yu ki kejing lek kelas yu ki ka mentoi chu la da pi pengat kes kakam gajam gemio mentah rai ngingin penti kena wat lek pengat kes iki kena kat ba pimpat pen tikena ba manu badon kti ban peniap kita ki breu da ka basu tharai nga ngamla ban suong tau breu bari kita pin nget no pihak penwat jing tip adu banalap pindalap kita ki breu pen sitom kat kung ka an da ki don kita ki breu ba not ban sim ki men sim breu kata kadai ka korwo na kaleng jonga ku munong elam jonga sal kasihil ni dai ban mi la syai kesni kinong sora ki suthu ya ka khia ka shon hapo ka than jo pi di ban mi la syai kesni ina lek hapo thanat police station skau lem na kamata kay gasam jong ki khon ki ki me khpa ka bisa kem melai jong ki khon ngirung idap ke jing khia ka se mi opi ong bangam nong yalam ngari nga khemri ngai balik ki mi okem yang ngai kata kada ngam tip ngai phide ban pentip yang ngabala nungan wan ngakloi pron tak tu kisni lai sni so sni ngadan haing phimon kem ndamenin nga ki sulong bangam hiar phu pat saing philawan khanra haing phi ong ban mut ban kili jigli nga ngam ngai daleli ru em ngin se pe kai ha ka ik kandon phin pangat engi lada pi phim don ni ka sakhi ka babiang ngin se pe kai ni na kali ka seng ru idon la ki ikhtiar bangin le na ka mentab jong phi bu shu thombor lada kita ki badon ha ka bor kila ban le hadu kat ne yangi ni ne ban pen i ka bor mentab ngi ru idon la ka bor ba dai mangi ba ai bor e phi la syai ka sngi la pen tikana hapo khat arbaje sora police station ngan poi ngan her